Halo perok saya sian pan ngai khublai bat priang sobai pi channel jungi teh ke ngapor ba khlemat ba mata yang nyekren yuk tu ko jing jia ka bla jiang teh po ka shnong melim hoi ban yu i ka jing yap jong ki bril ne ki min sim bo kordor mo ka long ka e ka ba marok le sengi menjur ba ka long ka bom sno tenat bat ka ba snosi na ka benta jongi kham tam kum ki para bril ka ni ka sla jong ka prathai rei ka e ka bla jiang teh po shnong melim Ling ba juga ni ka video ka bangila banyu i kene ka long kum kata ka red light ni ka dak saw ka bakrau kham tam mi tu ki breu ki baju melian ban tam ti tam jat ni ki ba tu ki ba thim ki bom perkhat bat ki bom burom ni ki bom khin ko de ka jing tre si tom bat ka jing tre minot jo ki wei na du dang step hadu ban damiet na ka banta ban penbit penbiang bat ban yo ka bam ka di bat ka kup ka sam ha ka ni ka sla jo ka perthai kat bangi dang im henrei ki basno tenat ban sutu ban jule jubor ban le don bor ia ka kam ka jam bat ia ka jing don ka jing em jong ki breu ka ai ka belajar hak ni ka senong melim ka long kum ka jing maham ka bakrau ye kitu barok ki breu ki baju melian ban tam ti tam jat bat nang ni sekmat ngakan tu ki pai ba bat ki khon ka breu jong nyu trap barok ba phit nai ka bateng e bat phin husiar pha kum ye ki ni ki jaj breu ki ba jumelian ban tu ban le don bor ye ka jing don ka jing em ku jong phi barok bat kum kini ki jaj kam le le nyu nam be ban ailan bakin jia ki snong ki thau lo ne ha ki imlang sa lang ka jongi pan kren ka basai ru kham tam yi tu ki breu ki ba jumelian ban tu ban them ken mau phim dei ban tu ban them ye ka jong ki wei ki don ye ka jong ka hok ban yada ye ka e ka bakila trei sitom bat kum ba uble yengi ula ai market ju ki ti ki jat bangin trei sitom bangin yo ya ka bam ka di ya kamai ka ji bat kum ta ter tu pilang borok ibrik baju melian bantu bantim sobha pendon kami kiti kijat ban ke jengmut jeng perkhat ke bau ble ulai pedeng jong pi khnang ba phinum ngat kum hakane ke jeng jia ke basir khai kum bala jia ya unne we ubreu baju melian bantu bantim ya ki kam ki jam ne ka mar ke mata ke jong ki wei bat ka ai ke senjam ke ba ini imi it nak ne ke senong melim ila sim ngas ngau ban ong ban ai ke jeng ro ye i namar kum ki breu ki batre sitom ki baduk ki bakerdu ki don ka hok ban yada yala ka jong ka jing don ka jing em ka ba ni don na ni ki jing ri ki jing dop ka ba ni lari khnang na ka benta makan long kum kata ka jing kersan ya ka jing im ku jongi ha ka ne ka sla jong ka perthai bat khubor jong ka ni por ka long ka basai kham tam na ka benta ki tu ki nong tu sobha pendon kam hok ye ki jat ki jong phi bat ya ka jing mut jing perkhat jong phi tre sitom khnang ba phin yo ya ka bam ka di ka kop ka sam bat ka jing don kam jong phi baro wat nemelin siu bantu yo le se pikut haka jing yap ka basir khai ka jing im ku jong phi te na patakan ni ka por ngat pikut no swa hang ne nga karpat e phi ki pai ba pro ki ba yo i ka ni video sobha sabu i comment jong phi kum no phis ngau halor ka ne ka jing jia ba halor ka ne ka khubor ka ba bangawan ra apreng jong phi ka ni ka por ta na dup ni siam pat haka we video khuble sibun ni phi baro